Hari ni kesngipat ngadan ni kaban hikai pat ya pi. Ya kawai pat ke Jinghikai. Kabanganget kini kadai kabanirap ya ke jinglong jingim jingi. Habangi kamelade bangi day. Ki khon ki jong Blei ki banget. Ki bala syakri utrai. Ki ba iit yu Blei. Ki ba buram ya ke Ktien ke jong Blei. Ka Jinghikai ka mga kwa ngan sedang managasngi gadai. Nga ay kerteng ka bakham jirong ang niya. Nga ay kerteng ini ka jingkeren janga ka Akor ka Jinghiarpateng bat ka Ktien Blei. Ka Akor ki Jinghiarpateng bat ka Ktien jong Blei. Kata kadai ka banga kwa bangini keren kham bania kham janai. Hagini ki Jinghikai ki jingi nang ni shkhmat. Pi balai nga ai ia gani ka Jinghikai ka daw kadai ba. Ngayo ina ka Bible ba kadan shibon ba ki eke. Ki bala ban hikai ia ka jinglong jingim jingi ka bamalag sngi. Ngamdan setia ke jinget lani ngam pediang baki brio ki baong ngala pediang yu jisu ngala kelabamut ngala tip ke Ktien ke jong Blei bat ki ba im kelumar ki ba lek kelumar keren kelumar bam kelumar yat kelumar kata kamdei setia ke jingshai kata kadai ke jingdum ngan penilut nang ni ya ka rukom keren lani ke Jinghikai ya ke jingim ko jangikum ki banget. Kenang ba kanika nirap yangi bangila ya ka balong ke jingshai sigi brio baro ibadan ki bampat tip yo Jesus Christ. Kata kadai ke mga kwa bangan peni nang ni Ktien ke jong Blei. Pi balai nga keren ni namar ngam kwa ba ni kameladi bangi day ki kon jong Blei ngi day ki bala shai ngi day ki bala nget. Kad baga jinglong jingim jingi pat ka kelalong ka jingim ka bawit ya ki way pat ki bapet jingi. Ngim kwa kum gata, ngim kwa kum gata. Nga kwa bangan ongi fingam kwa kum gata, nga kwa bangan hikai nang ni. Ba ka jing syakri Blei ka jingi. Kadai banlong ka ba yaday dur kat kum ka Ktien ka jong Blei. Bat kabala ya kaban priang lagi brio. Kanang baka nampunwit ya ka jing syai jong ka gospel. Nga ay kerteng ka Akor ki Jinghiarpateng bat ka Ktien ka jong Blei namar nga kwaro bangan ay kum ka ni ka Jinghikai da ka banga ong kum niya. Nga puli ka ni ka Bible na ka gospel ka jong Marcos kalanang ka bahinyaw. Tapi puli na ka dekat ka ba naduk dekat ka ba ningkong nginom dia puli. Aray abaw Jisu keren iya kinong tho ba di ka Pharisee hagadu par u ong kum niya. Ngan puli tangi ka lanang ka bahinyaw dekat ka bakat lai bang ini sedang nang ni ka ong kum niya. Pida pendu no ya ka Ktien jong Blei da ka rukom pateng la pateng jong pi. Ya ka ba pi hikai bat shibon ki ru kum ki ne pile. Ngam kwa ba ka jing syakri Blei jingi kandai ka bangi le ki ba ikum ba ka dain rei kalong kumbangi pendu no ngi khati no ngi yat persya ya ka Ktien ka jong Blei. Kata kadai ka ba ngim kwa nang ni abang hikai mangin bakla na ka Ktien ka jong Blei. Tingin ni pet ya ka por ka baningkong ka bang kwa ngan keren nang ni kalong. Ka Akor ka buram katkum ka Ktien ka jong Blei. Ka Akor bat ka buram katkum ka Ktien ka jong Blei. Lakmi nanti ba ki banget ki bala syam yo Jesus Christ. Lakmi nanti ba ka Akor ka buram kadai bandan hagi brio ki basyakriyo Blei. Nakwa kata bangan na keren baham antang sengi. Ka Akor ka buram kadai bandan hagi brio ki basyakriyo Blei. Kabaningkong kabangakwa ngan peni fiyang ni kadai ka Akor ka buram
aga jingim ko jong brio ka bapau shabar ka day ningkong day haka ktien ka tlet ka jingi haka rukom kren jingi Davi puli na ka Bible wap supol uong kumne aga shiti ka jong shaki kolosai uong aga lenong ka basaw ka dkhat ka bahenrio sngap ngan puli uong tangan puli na dkhat basan kana mapin sngap tho iga jingmat uong kumne tu ya haka jing start shaki ta ki balong shabar daga basi spa iga por kakani ka ktien ni ka bukran ka day banginum lang ka jingwet iga brio ki balong shabar ngin siya pet iga ni ka basi spa iga por Ray mentangan keren chua iga rukom keren jingi ka ktien ka taliet jingi wang ya aga jing start agita ki balong shabar kamat ngide benan ka jing start kum ki brio ki bala shakri o Blei ngide benan ka jing start ka jo Blei kani ka jing start ini ngam ong ki bala nang la start ki bala puli ki bala ngam na keren ni ka tandre ka jing nang jing start ka bang keren ni ka day ka jing start ka bakin ja Blei hadien ba way brio shinrang ni kan tay kila shem ya ujis Chris Masya yos ngomen shwa maki ong haganugo shnong hagabaga gospel ka dong Jisu ka poi nagi brio ki kala kristan ka kala shai gitu ka shnong hat kita ka day ka jing shisha Henry minta hagini ki sngi kat manang mi ki por ki sngi ki snem ki mo ki ni ki ya ki bobon ki binginang ya nagawe ki pateng shi pateng iyo ikata ka klem long sho ipen ban baka kelas niyo pen ban kata ka jing long kristan bat nga kwa ngini pet me daga sngi ba ngini pet na niktin ki jump lay ba uong tu ya haga jing start shi kita ki balong shabar ngala ong ifingan keren ni tu ba ong sius pa ko pona makatungin si pet shadin Ray ngan pen i shwa i gane ga buong hagad khat ban rio ai ba ka jing kren jong pi ka ba halag sngi kan long dak ka ba jali jo ngam nga kwa ba pinum weng no ay tuktin jali jo nga jo ong borobor weng ay tuktin jali jo nai penan kam niktin jali jo kaktin jali jo kadai kaktin pen bet kadai brio ba bank tien ubanang ban tau ktien ubanang ban shupen shop bet igi brio da ktien ga jo ngim kwa igi brio ga ba start late on bet no da ktien kren kham khor u Blei kwa ingi bangin net start late in net bank tien em u Blei kwa ingi mdai bangin jali jo u ong ne ai baga jing kren jangi ka ba halaga sngi kan long ka bala pentiang da kamlo babini atip kumno pidai bane pen pai ktien haway bar fi ngan pen i fi gane khamslam la se ngam tip lang la ne am ya gane bangini kren mentang sngi shibon namang kren tang po live minute rek ngakwa gane ko ba nganom kerki gane namang ngakwa ba ngan ong fi kumne la da pila ban sinshar yala ktien hadin mo pila tip yo disgrace Pindai ki beri job agi jingem. Fi nga kwa ngan peni fi kumne ngapa ngan peni fi bau Jisu uong kumne haga Bible. Lucas kalanang ka Henrio ngap ngan pudi nagan khat ka basaw po san uong igini Ktien ngap uong haga khat ka basaw po san. Uong ubrio ubabaha usay ka babaha naga jingin show ka babaha naga doonul show. Ubrio ubabaman ru usay ga babaman naga jingin show ga babaman ka badana naga donut cho naba naka jing shlay ka donut ka shintur jong u ka kren naba naka jing shlay jong ka donut ka shintur jong u ka kren u Jisu uong ubrio babaha usay ga babaha naga jingin show ka babaha naga donut cho fi hang ni ngakwa bangan ong fi ba kat kum ke jing tho jong apsupol bang puli menel nang saud khat bandrio wang ai ba ke jing kran jing ga lang bla penyang tiang de gamlo ka ba ma ka ba tay kita gi ba yos ngau
Kumlu tharai ba Ktien ke jingi ka lang ka tiang de kamlu. Aba tiang de kamlu amat kaba don jing mat kaba wan ra ke jing kermen kaba ai ke jing mentoi kaba pensngau tenat kaba ngan ong nok ni kaba Ktien kaba tei kaba yarap ye brio kaba don apa ke jing Paman nak pora bagi brio ki yo sngau yengi Ktien ka bangi kren ka de long kaba ai men sem ye brio. Fi naman ngayon ina ka Bible, ngayon ina ka Bible. Ti kumlu ngin la man kren ni Ktien ka bala ban nong ka jing tiang, Ktien ka batiang si Gibreo. Ujisu u ay ka ni ka nong rim ka bapim la kiar nang ni ka ni ka nong rim. Uang ubreo babaha u say ka jingin show ka babaha na ka do anot so. Ban uang ini Ktien na ba u ka na ka jing slay ka do anot ka sintur sa ubreo ka kren. Fi shay lap ikan ni gawai ke jing shisha ba ubriu ubabaha jukwa ban kren snew ikiwai ubriu babaha jukwa ban bishar ikiwai ubriu babaha jusngotalan ban kren ben ikiwai kwa ban kren lorni ikiwai kwa ban bishar ikiwai kwa ubriu babaha usngotalan ban kren ikiwai namatay naga jing baha jong ka donot kesentur ke jung ke keren. Nak kata daw la nak dai ngi bangin la ban im ke jing im kristan ke belong ke badan ke akor ke buram ke bi dai ke Ktien ke jong Blei. Ke bening kong ke bang kwang anong fi ke dai kat kum ke Ktien ke jingi tang ba ke Ktien ke jongi kami kat kum ke jinglong jong ke donot jingi. La nak donot jong briu ke dai ke besarong pinyo in do keren sarong. Lada ka donut jong briu ka dega be kaba long mau nda Ktien Ktien ka khor ka be lada ka donut jong briu ka dega kaba ngan ong no kaba long tat dor ka donut jong briu ka dega bulong riu madan riu pat ba ulong riu pertei riu ngan ong no riu ong no riu madan ong no da ka Ktien hinlap ba unda kren ru ki mi ki Ktien madan ki Ktien ki batat dor Ktien kiba ngim sngau tenat ban sngap. Fina kata dawat haga jingi day bat ke jingkran ni Ktien ke jong Blei. Lesingan wan rai ke tang ni wat haga ni ke jingi kair. Wat abang keren ni Ktien ke jong Blei hang nero. Haba fi sngap ya nga. Ngam kuat ngan penan kami Ktien kiba sneo. Ktien yau Ktien hat kiba ngimday setiap ban wan ra haka platform jong ke jingkran ni Ktien ke jong Blei. Namar Ktien ke bangi keren, kade ben long ke bagi briu ki laban sngap ingi, kande Ktien ke badan ke bor apa jangka, ke badan ke jingkia, ke akor, ke buramang ta, ke badan ke jing tau, ke bagi briu barok kila ia ke ban yo jingkerku, naga ta ke bangi keren. Nama dia dah telit jingi, dia dah kesentur ke jingi, bangi ublei penan kam bangin ra ke Ktien jang ke jing penem syaki briu, kadang borado kata. Naga taga daw la daga day ngi bangin la iya kaban keren ni Ktien kiba wan ra ke jingker khu nga kwa nga nong ife ni par ka shong ga dono chong priyo. Abi pet ik priyo na ki keren Ktien kiba khor fi de binte ba tu priyo ka dono chong ga langam to. Da piu I tu priyo de ba ubanang ban penbit ba keren Ktien kiba I kumba keren yaro mo kan tiu pia do pis sko kumba la kiu shapeneng kwa nga nong ife ni par da pet ba gitu ki priyo ba keren shapia gitu ko kom gidei ki priyo ki ban sachet ka life ka dono chong ki gidei ka bamla ban shanya. Nga kwa nga nong ife ni par ka ba don kam gidei la da gidei ngi bangin keren Ktien kiba day. Aga donut chungi galau ba bet ba do Blei. Aga nan ka donut ka ba weng no iga donut ka ba rim. Ba bo Blei bu da ga donut ka ba tamai. Ba do tu briun daw la yo iga jing im ka ba tamai apo jango. Ka ba mi ka jing slay ka ba mi na ga donut chung kan day bet ka ba kia ka ba tiang da ga mlo ka ba wan ra jing kir khu ka ba penmentoy ka ba tay ya ki ba laban yos ngau. Fide nang taga daw bang keren ni akor ke buram ke bakat kum ke Ktien ke jong Blei nganda ya jingai bai ke ni ke sedang na ke rukom keren jingi.
nganum kerki igani namar ngakwa bangan wanra igani shaga jaka gaba kalong ka jing snangi ka jing imjingi pina puli na ka kitab proverb kalanang ko bakhan rio lesi ka kitab proverb lelai ka kren bon bahaya ka ktien ka thalet jingi ka kitab proverb kalanang ko bakhan rio la pin puli na ka khat ka ba atang ini puli agani ka par ya ka wai ka khat ka ba lesi mo ngayo i bakani ka dai kebetulan kama hadu kata-kata kebahaga jing syam jonga ngayo iba lada ka jing kran jungi kami daidur iya ka jing im go jungi motang ini puli agani ka po namar ka kedan kama hadu kata-kata bangin skill tho iya gani ka jing shisha jonga ktien ka joblay tongan si puli pi kendiat hagani ka po na gani ka ktien ka joblay Kena mapin sengot ho ini ke kitab proverb kaba la tho ang ni da ke ktien juga jingstan sengap kan puli kendiat ia ke dekat kaba kat sau ko ang ini kat lai ko ang ini ke ktien kat lai dengan puli dekat kat lai ko ang kirmeng sentur ki bahok kilong ke jing sengo bahagi iem bagi kti ia ki bakren bagi ia yo bakren ia ke badai kirmeng sentur ki bahok kilong ke jing sengo bah kisiem bat ki iet yo bakran ya gabadai fi lada fi kwa banyo i bakisiem kamot ki brio ki bakraw ki brio ki badan haga kerdan haga bor bakin sngot nat ya ka jing im jopi ngakwa bapintip bakiktien ki bangikran ki leiban long ki babet bat ki dai banong ki ktien ki badai uang susu na ke kita probab nang ko bakhan rio sngap ngan puli na ke ktien ka bakhat ka baar pusau uang ini ki ktien ki babang ki langkum ka raungap ki batang ye ka mensim bat ka jingkhia ye ki siang tagadaw nga kwa bangan kran fi ga ni par bangikum ki bangai pi ki bala shakri utrai I can sedang ga ni jinglong na ga jing em jawi mensuala se pikiran kiktin khor mensuala se pikiran kiktin kai mensuala se pikiran kiktin birya bapalat mensuala se pikiran kiktin giba penmangi ki brio pemsalia pikiran la kikran kiktin sitin sang pikiran kiktin gi bamdai ngakwa ngadong ifikat kumne ni ga bible ka hikaingi bangi dei ban kiran kiktin kiba yarap i brio gi balong ka jingker kubat ai baga jing im jong pikan pen pau i kata lada pila kamela dia pidei ki khon gi job lai sngap ngan pen i fi ia karukom keren ia ka jinglong jing im kat kum ka ktien ka jong Blei ka bala hikaingi khamtam le le ka jing dei bat ka ktien ka jong Blei tangi ni pet nang ni na ka shiti ka jong pol ka bu tho shau titas ka lanang ka balai na ka khat ka beningkong ba ka ba ar ong tu pen kan mau ki ban pen ha po ia le di haginong senshar hagi beton bo ban ko ngo ba ban long ki ba kloi ia ka jing le ba ba bar fi fin pet ia ka bible ka hikai shibo ningi kahikai ngi bangi day ban pen ko ngo ban buram gi nong senshar kahikai ngi bangi day ban long ki ba mo ki ba kloy gi jingle ba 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 kata ka gi jinglong men sim but ndawla dep ong gi ta u ong gi khat ba ar banom krens new ya no ya noru banom long ki ba yania henry ki ba yaisha da ka ba pen i gi jing jamnot baro shigibrio baro fitup kani ka ktien ka ba ukren hang ni ka dai ka ai open kin mal dia po ya aban pen po il di hagi nong senshar baragi bedan bo ban ko ngo bat ban long ki ba la kloi ki jingle ba ba baro ndala dep igani ong banam kren sne ni no banam long bi ni fi kani ka ktien ka bot wali kren sne wi gi nong ya la mi gi nong senshar uju kren ka ktien ka ba sne o ye ki priu ki ba ya la mi fi ki ba long ki bedan ga authority ngayo iya kan nga rigi jingi khambun sen hingi de gibri gi beslan gi benut gi bada slur palat ni kren persha ye ki nong sen shar jingi ni kren persha ye gi rang bash no ni kren persha ye ki mo ye ki badan ga bor ga gomen gi badan ga bor ga jing sen shar
ngim salyang ikran la keren bateng kum gi banget kwa anong fi tongin kiar na gini ngayo i dan kibala shakriyo Blei kibala IT di show try kibala le jingiseng kibala kamena di kunjo Blei na po por election la ya kren tu la ya kren persya ignong lam la ya ben away la ya kren ngams ngau la mudur bakumbau jaka buang nakaju ka umpo liu hato kala ban mi ka batiang sisngi badaga way pat gan mi daga baktang kabam la long kumta la daga tu umpo liu ka daga bsyam ka babang ka bayadi lot brokan mi bay kumta ni kalau mi ka baktang ka basniu ka bawit ngakwang anong ifingim la banong ajing sengin ni ruang ni ro you Blei but nang tade nalapoy ka por election nang tade ngini kren gi Ktien por sya ino ngini ben nang tang ngini power gi brio gi Ktien gi basniu nang ta ngini keno bamsam ngini kren bagi balong kum ta ngakwang anong ipi ka ni ka por kum gi banget tungin kin mau ye kita kiba sensyar mga Bible ban buram ban penapo ban benum keren sniu ini kadai ke Ktien ke badon kam ke bangakeren ifi what I hagani ke porba lada fi ong bangala pediang Jesus Christ berpikiran kan sebalap baik bahaba ke Ktien ke berpikiran para mapiru kan amlang ke bapenmong i gebreu teng dan gebreu ke bangi kem saliaban keren ke keren i gebreu ke balang lor jongki ong keren ke keren misalnya ketubro kami na ibitim kami na kajing sarong kabadon na kadonot ada beriu badan kajing jamnut badan kajing bahaw badan kajing iit kajong Blei badan kajing sengaret unang ban keren na Ktien ke badai ke batai ke buan rai kajing kerku nga snut nat ia kini ke kitab sa tengini pulih ke kitab sam kelnang kabakat kendai kadang kawai ke dekat nagani ke kitab sam kalau nang kabakat kendai kabaong kumni agar dekat kabakat sam tu ai baki Ktien ke sentur jonga bad kacing perkat ke donut jonga kinlang ke bapediang sengoba hikmat jeme atrai umau siang jonga baru nang sia spa jonga kini kedai ke jing duai ke jauh David ke jing duai ke jauh David uduai banang try ai baki Ktien ki bang keren ki Ktien ke sentur jonga bad ki jing perkat ke donut jonga ki long ki bapediang sengo bah khmat chabe lada pi shimmi ke ni ke khat kan pen perkat ipi bad kan pen kala dori ke kom keren chabe besuapin ang la ke sentur perkat ke ta ke Ktien ke bapikiran ka pen sengo bahane yo Blei Besuai ya ndapila bitar ndakala dan kutu kejing kiu jong kutu kejing bitar kejing jaupi ha kutu ko por bidi pin pet bah kabadan na po kadan no jong priu kami lot nak ta down do priu la do mi ke tiensang balai nama udang dan kutu kejing long ha kadan no jong utama ka klempau ka pau ndakala tanam kutu kejing bitar bahkan dalam tanam umla buri ka mi sebar kalau kompresor ko karo ba ikumba na style ibiang po tap bu ko nega moga ik bu pimot to bisyo kat bampat kluj iga dingkat bampat kiu to ga hit tapi kajing internet pressure kar kajing internet ndrai ndala dei ka por bakala kio palat ketuga temperature ka ba dan how to pressure kar pini ika mi bed sabar yang ajan pin pedung ru na malada ka mi ketuga jin hawa ba kluit nang to ka sawa ba nang tade kelada bakla ngani tu ipi ka la ban pen men saw ipi ka takade ka bangi i bagi brio ki ikum ba ki belong jai ki bi ikum ki paro ki bi i jamnot ki bi i harai ndakala wan ketuga jing bitar pini i kalau take kompresor kan daga mi na ka sentur pim sengola mudur mensaulut barokat ke besngap haduk bagi priu ke delengo wow wat utu priu belalong pastor udang keren kum to teng dan priu ke yang jaki yang ki ada ke Ktien ke besneo nang tade ki wat da ke ketiru ki sim ban pen mensau ki wei ban tap ban wat la da pila syakri yo Blei nama balai ke piklam laban ke jinglong ke pada pok mi sebar
Nagadaga daw lada fi perkat wong ai bagi Ktien ke sentur jonga. Bagi jing perkat jonga gelang ke bepediang sengoba. Kamat cemetrai. Tenga perkat ega ta Ktien. Kadai badan kamadu kata-kata bangin perkat. Ban ngekuak banganong fi ga ni par sengap ha. Abang ngekeren ega Akor ega buram ngekeren shwai ga Ktien ke tale. Ngamjulaban mudur bau Blei. Keren daladi shikane ga perthei. Ban kata ega brio ban penkelaba mut. Wa ai ga Bible ini. Baru Blei u ai hangi ke sentur. Bana ke sentur ke jingi. Kan mi ke eke banau Blei shikane ga perthei. Asngo buram ega taba na ke jing ke jingi ke bamlang. Blei penkelai ke jing jingi baru ai ke Ktien ke jang Blei. Beleng ba jingi ngilaban keren. Mentag sengi ngilaban keren sipi. Day bau Blei keren sipi daladi. Upha hangiban keren. Barabau pha angaban keren ni ke Ktien ke bukhoit ke jauh. Ngamla ngan keren kat bangaman. Ngamla ngan penmong, ngamla ngan keren seni, ngamla ngan keren ben, ngamla ngan keren Ktien kai, Ktien haga jaka ke bangi yalap ke gospel. Ngihapan keren ke Ktien ke baki beriu kin sengot ho bagani ke Ktien kawan na bedeng, na Blei. Wa ambassador unong kit tins ko mangi ong mangi de ke Ktien ke si. Udai ubakit ia ke Ktien ke jong utaw balapha. Ladangi ni dai kinong kit tins ke jong ujis Chris. Tungin tip bangin ra ke Ktien ke badan buram. Sige beriu. Ngakeren ni kini berpindup sengut ho. Bahabapi yang ban yislok ni beriu. Wat keren kor, wat penram ni beriu, wat keren persya ni niam jono. Naik ke dauk ti ki weipat ki beriu jong Blei. Namang ngidai ki ambassador ki jong troai. Ngidai ki bara ya ke Ktien ke jong seimu badan beram. Ngakwa agani ke por bakani ke bang ngakeren kan pen keladur fi. Tapi dia nong keren ni Ktien ke jong Blei ngakwa babin keren baik tangi ke Ktien ke bedai ke betai ke buan ra ke jingkerku. Namang ngi keren ni ke Ktien o Blei. La thung ngi bangidai ki speaker ki nong keren jono jong Blei. Bara bangikiran kat sebalap. Ngisay naga jingmut ke jengi, ngisay naga doknot ke bejabo. Bat nang tada ngitit ike beriun ta ngikiran persya. Bat ngiong ngikiran pada ke Ktien Blei. Fi hang ta fi lap ba. Ke Bible ke keren syai gong. Tuwat long piki nong hikai ke bobon. Namar on hapan sim jing kehenya ke wai pakawai ke bapikiran. Day hang ta ngakwa mentag sengi. Bangini pek baka Ktien ke telit ke bangi keren. Mentag sengingan keren tangi ke Ktien ke telit. Nama ke keren tang live per minute. Fi ke Ktien ke telit ke bangi keren. Ai ka long ke baya daidur. Kat kum ke man ke jong Blei. Ai baka Ktien ke telit ke bangi keren. Ka long ke ba ngan ong bet kum ne. Ke ba pindah perkat baka ta ke Ktien ke berpikiran. Kitu ki beri bat ya fi. Dengan peni fi stang kendiat dengan Ktien ke jong Blei. Ba kat kum na kaniga Bible fiyo iba u Blei u kwa yang nga ba di pi. Ba ka jing jingi ka nang ka jingker khu shiki ba kordit, shiki ba jinjar. Maka ni ba nang ka jingker khu shiki tu ki ba dana pedang ka jing jong ka jing Nga jupur khat ya ka niga di khat ka ba ong agala nang ka ba lai jong Jacob. Na ka di khat ka ba kendai ka ba ong. Da unehi ka mat daw telit hingi ker khu yo Blei bau kupa. Ban daw ni hingi tim no ibriyo yagi bala thaw kan unga dur ka jong Blei. Tanginum lech jing seng ban ker khu yo Blei ban yaro yo Blei ban mani yo Blei ban ndangi mi pat na jing seng ngi tim pat se yagi briyo. Kata ka jing laman siyam ka ba isi ado kata. Kani ka Ktien ngam dan por ngan penifin rei kani ju ka baong naga ju igi sentur kami ke jingger kubu ke jing tim kam dai ko para banget janga ini ke iban long kom ta
hatu ko liu na gajuk at liu ko penmi ko ko babang bat ego bektang. Fi ni ka ktien liu fi ka dei ka ba dei ka khubor ka bakrao. Fi ki babon ki briga besliang nga ginis ni. Bat ki bakwa banyo ia ka ktien ka badai na ka liu ka badai. Andrei habagi thang bagi mabnang habagi sliang bat habagi wat ki terkhong ki kwa banyo ego liu na ki briu ki jong Blei ki bakren tin ki jong Blei penban habangi kren persya habangi kren ben habangi penram habangi pendu mensim kalong ko magami penban na bakthang bagi di ka bakthang tagadan do mentang sengi tongin dan ka nega jing shisha baka akor ka buram katkum ka ktien ka thulet ka dei benya dei katkum ka ktien ka jong Blei ai ka nega jing hikai kan ker khoi pi mentang sengi ini petang shibon ia ni ke Jinghikai nganikai nadong sedang mat nganget kalong ke jing mentoi ia ke jing chingi bagi long ke jing shai ke jong kres ku try daga donut ke besngongo yang ni daga mensim ke bekaman ngawani ke ban penan buram ke kutang ke jame ngati ba Blei melang Blei ba bahapalat men ker khui gini ke priu daga ni ke Jinghikai kutang ke jong chisu ni tuai amen to Blei ker khui pi ko Blei shibon